Hare Shanghai. Ka jingkhublei ka leit ïa ki subscribers bad kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki videos ha kane ka channel Shanghai. Hato phi la ju buh ne em ïa ki jingkylli balei ïa ki kynhun lehnoh la kham bna tang ha ki ri Muslim? Lada ngin ïa mutdur bha, ngi ju lap ba bunsien ki ri Muslim ki ju mih bha ki seng lehnoh. Ngam da donkam ban da kdew ïa kano kano ka ri, namar kane ka jingkren kam shym dei ba kynthoh ri lane kum ban shu ong noh kata ka jingpynïapher jaitbynriew. Hynrei lada ngin shu ïa pyrkhat bha lane wat lada ngin ïa peit ha ki social media ruh, kiba bun ki kynhun lehnoh kiba paw pyrthei bha ha ki kam leh khlah jong ki, pynïap briew, thombor ha kiwei kiwei ki jaka bad ki kam kiba shyrkhei lyngba ki jingpyntrim jong ki, ki lehnoh kiba ju leh ïa kitei, kita ki dei na ka kynhun Muslim. Kaei ka jingmut kaba phi ïoh? Comments. Ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki update. Stay tuned, guys.